Hajrong ka thong wopen ku ye rep iriang yong ki pai rep kat kam ka juk stat thme ka krishi weekend kendra Giant Hills ICAR ATARI Zone 7 Umyam langba ka Directorate of Agriculture ka sarkar jilla ka waman ka wi ka chnat wa pai ye rep iriang dawai ka ya ka rukom esikai kerpang nei benta ki rep watip kam ka viksit krishi sankap abhiyan ka wone kam wa arte ya haro weda kut ka hadu ka khat artrik umnai jun arhaja arpausan kani ka viksit krishi sankap abhiyan to ka wadamang da ka sarkar India nei benta open yo asikai chagi wi point san klor ngut ki barem dei wa empalat arhajar ngut ki scientist wa isikai chagi nyaus pa atali ki district hagari langbaga ni ka viksit krishi sankap abhiyan ki warep daw yo ki ye penche bni hajrong irukom rep kat kam ka bu stat thme wa da chem da ki scientist nei tho bni yang ki khanang yo ye open ku ye rep iriang wa ipsan ye ki jaj marat wari Hagayalang wai ya gani ka viksit krishi sankaf abhiyan hapchem ka yung kam ka KVK Giant Hills wa em hachanong wai jer West Giant Hill District dem lang le ki warem ka joint director yang ka horticulture ka bi melim ngap ka wadaong wai sedang ya gani ka viksit krishi sankaf abhiyan man ka kam ka yingkin wo penyebi haperdi ibu rep stat science wa irep hakitaurem Hawaklam penche hiya to wa irukom rep hapo ka jalami khalaya wa kentup na du im kam wa e ikho ongko iwa kong santam du wa im kam herep iriang to karam aw ka khandau wa wa bha wa khoi tang wa ka juk wa kan ni rap bon him yo de yete idaw to wa dapam ye ki ding ki se ipen mi ye tengit wa bon jai lang ba ki tedem ki kharkhana nei te kala iman ilong karam aw ka Director of Agriculture ka sarkar jilla ka Jesse Lengdo hawakalam kam ka kongsan ongko wopun ku ye rep iriang da pungkup bor ya ki rep lang ba ibu stat thme wa itmu gani ka viksit krishi sankap abhiyan to yo wanra iti istat wa thme cha ki rep khana ga wani liang ka sarkar ka ni da tholat ko wopun suk ya ki rep khanang wani ni chakman kam wo kre wari dei bor ido ipran ne bha da bon ki skim sarkar wa ki pajba yi ki uyo la he to ki subsidy ne bentau thiet ye ki kor ki bor machine kilat irap open bha ye khandau wa rep wariang wa isi kai lang ba ki chnat yong irep iriang ka sarkar hejo ipor khana haro ga wa em ka skim wa yi ki wa rep uyo la da cha pensi penjet penpra ki mar rep yong ki hagani ka singi de em lang le o principal scientist ATARI Zone 7 wo het chnong ka wai jeru es lalu kalarika chalam senior scientist and head KVK u Dr. Iki Singha wa kiwi hagani ka singi de palai la ye ka kot lang kedop wa ye ki rep upure yo tibnya heyeto wa irep iriang kat kam ka juk stat thme kumba phi phi la ya tep trai ba kini ki sambai hybrid ki bangim long bangin bu sambai hap tiet si tiet nei pe mentau so saw ni la do jai kinang ya chu pe ki presiden mentang inang don motor nang don nei pada kan sapoi ka por ba kini ri mak sador ma mentang en jai tu ban ong banya thung ki ki siet ba nginyo ban ot ki tu bangin yo ban idea ni ki presiden ni ki motor ni kwa be ki tu be ki tua be ki bang dan kam ai ba idea ni ni mo ni se shu pet ni ko hybrid ni ki tu sambai ba ki bang yang la ban bu sambai in the use by la jong tong ta ko mo ong ni la nang ye le ba la nang du chan ti nei kan la da ka poi ka nu kan nam sni ba kin ki company kim la ban pen mi ti sambai hybrid da ai nin thu dai ti le ka pala ba pen ne sambai la jong ru ti de ki bala ban sha ya ka jing ya ka mariang ila ban sha ya ka ki nyang ki jing pang naman ki de ki bala long pa sin de la long lokal ti dia le ban pen ne pen sa itu tu la da pilat ru ban hybrid de ki jong la jong wat penduk mentali le kala don sa kita nagi jing start science ki ba hi kai kumno ba pin penne ba pin bu ki seed bank community seed bank ba pin yo ban in show ba pin yo ban bu itu disembai ki jong pi nang ba pin yo ban bantu hati ayom ki ban wat dia pada ka ba khadu ka dei supang ta integrated farming ka ba integrated farming ka ba la sakmat ki la lam la ayumne dia kata integrated farming kadai ba hindi ba jingri ba ken rep de di de ki kompis air ki han mo ta bre ki blang kamasi kismiang na ka tu kan piyo kasbo ka ba bha ba piyo ai ka ka rep jong fi ba ki tu ki jhor ki bom ya ki ba him la dia la ni ba la susah aling khang tu pi ai no ki tu ki jingri nomor perempuan ki jingri ki long ki baram dai usnyang ram ha ting kita ni ngan kris mo kruat idan tv kong ile amno itung biskot itung rohadam re India sayau tat pelan ile amno idi no da kisiat da kisnyang nang ta
ibu be gitu das na da ka kabu ka ba biang ha yang tu roh hadam bai la krai bat yang tu biskot bai la da bu ha nang tada gitu i besai kita kisnyang kisiar i basadi ya ba de senyang siap ke lembe siap kasih le ka no mentang si hajar si strong am beret tu mana kan ni siap yang beret ha si kilo praspa aduh ba pin tang gabun kasih ti kata lengi ngia penle kata ti ya smart bandi le jingri nang ban pen ho pa ho ka sbo bat ba pin ya lada ka uyap jing thum pila yo klien ka jingri ha ba yap jingri pila ti yo klien na jing thum ma Utang sahab ubawan na po UK bawan din ka iPad. Kundit wong bahang ni hapo Meghalaya ki brio dang step pat me ba pa bat pun ya ki dang step kira la mo ki ilek shalom shawa ilek po ki dang tray da ka bonmet bat ulong so men kundit den rementa suki na kalian ke department nila ai ki jingerap lang baki schemes prepare di kani ka campaign kani ka jingelang ha kani ka sngi ka diban play ya kani ka campaign ban kadi ka jing play ya kani ka campaign ban ai shapi ya kita jing tip ya kita awareness apin tip ki dan ki schemes ayu ba banang ni siya kamat pinam dan kamsyo ban try tan kang da ka bormet ibon ki schemes diba na kani ka smam kani ka submission on agriculture machineries nila ai shibon ka jingyarap ni ai ka subsidy mapinti ni ki power tillers menshwa ni ai kandai po hajar ya ka way ka power tiller ndre menta nila penkiu ya ka subsidy siya ka silak ar po hajar nganget ba bon na pipila iyo ka power tillers but ki way ki machines ru ki brush cutters ki way ki machines ru wat kini ki rice transplanters ki ibro ki bon ba ki machine ki bangidan ki hapo ki office ring ki DAO ki DHO nila ai ki jingtip Shaki, bakin ai ki training nakabenta ki jong pi kum joru kini ki KVK ru kin ai hakini ka campaign ka ba nadu kini ka pandai trik hadu kat atri ujun kin pentep shapi ki ai kini ki schemes ki ba ka sarkar India ka ai shipok sarkar Meghalaya ban yarap ya ki nongrap hapo ka state jongi